Ngi la sei ïa kane ka longkmie. O, wat peit ïa ka size ka jong ka. Wat peit ïa ka size, hynrei peit ïa ka mynsiem lada phi i. Kane ka longkmie nga la ithuh naduh ki snem 2013. Nga la i ha ka ïa ka mynsiem kaba rhem na bynta ka jaitbynriew. Bad baroh mynta, ym dei tang ma phi ki nong Narpuh phi dei ban tip ïa kane. Ka ri Khasi baroh kawei ki peit ïa kane ka longkmie kum ka khlawait jong ka dong ka thaiñ bad jong ka jaitbynriew. Ki ong katei ka longkmie kaba i satar bha te. Ani da peit te im barit ma ani bym i thap ïano ïano. Namar kata ka mynsiem, ka jingshlur kam dei ha ka size. Oh. Ka jingshlur kam dei ha ka size. Hynrei ka dei ka mynsiem. Namar kata ngi sei ïa kane ka longkmie namar ngi i ïa ka ba ka don ka jingthrang ban shakri bad ka don ruh ïa ka rukom pyrkhat kaba beit kaba khuid ban mih shakhmat, ym dei ban ïa kamai spah, ym dei ban ïa kamai phew. Lada kane ka longkmie kam don ïa kata ka mynsiem, ngan ong ïa phi kan ym don bynta shuh bad ngi mynta. Namar don kiba la don ryngkat bad ka mynshuwa bad ngi, kita ki la ïaid noh da kawei ka lynti. Hynrei kane ka la ïaineh bad ngi. Wat hapdeng ba ngam long ei ei shuh ruh, ha ka por ba ngam long MLA nga la long marwei. Bun kiba la ïeh noh ïa nga, ki mut katto ba Ardent la kut. Hynrei kane ka longkmie ka wan ban ïam, ban ai mynsiem ïa nga. Na kata ka daw ngi ithuh ba kane ka longkmie kaba shisha na ka bynta ban kit ban bah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. O, ngi kum ka party ngi kwah kein haba ngin ailad ïa ki longkmie, ïa ki riew kynthei, ïa ki khun swet, ïa kiba duk ba kin shakri. Namar ngim thew ïa kita ki kyrtong lane kita kiba ngin ai tiket da ka jingrben jong ka pla tyngka. Hynrei ngi ïit ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki ko ki paidbah.